Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kaseng hito ne kasngi habakran chekilat pathai khubor halor ka jingwan jurep ka sarkar Assam yaki khapot nakalyang kaseng kalaong bakadi shisha kumba ka Assam ka ong bakam ai wat tang shi en shi ka jaka bakan net hapo ka jala Meghalaya namar ba umentri rang ba jong ka jala Meghalaya ukanat ke sangma upin ishai bo omdan bor shisha bat ulong tang unyang ko ngu jong ka sarkar BJP shu kaseng kalaong ba umentri rang ba ule la ka jong ka mon klam da penshai bhai ya ke MOU bala dep soi wat haba kaseng kala dep pan kila ongru ba wat ya ka kam khalai klam khat jinge kran bat kani ka pen ishai bo mentri rang ba ude u bathok komta kaseng kala karpat be kide ben kala ka bomot na ka thok ka shukor ki pat ba bat be kin trei hok bed na ka benta ka jingba ka jat ben riu lai lingba kilat patai ko bor menen lingba kitu kinong mikmat jong ki Assam kilawan salangpi ba kilong wat sin shiru ngimai kata kade ke jing sha ba dei kitep ba u kontrak sama udai tang popet jong BJP udai tang nyong ko uban shat kan ti sri na wai sawai umdan ya ka bor udai tang tau kon ben riu jong ka BJP tangi ni menjur ru ya ka jingkran ka Assam bang itep bo ni usi am jeni mla tan thau berthai beri u dan bat ka NDA hapo ke jing yalam jong ka BJP ba jongi ni tangi kentu be kawai kumba nakapor nakalian jong ka HITO ni sai ong ba dei bandi politicize balai ka wan ko contradict hapadeng jong ka sor kane ka Meghalaya Legislative Assembly bak ka disu council namar ba ka dei kaju ka satri kaju kalama kaju karong kumno uni ruling habashong hante disu council sel de political party but uni ju hi habashong hne po secretariat de ju sumbal te kindal adon da kene ka gabapong partyless lane undon da ka political party tat hangta ka disconsel kan sala pantuklar ya ka customary law lane ki an ki kanun ki bedai bat ka buri nyutra ina kalian juga HITO ngi persat da gabapong bahaka khatha tarik ka por bu kontrak kongkal samai ni hak to meeting kamsim don kata ka discussion kalau long bikum ni kani ko kot kaslang ngiladap pembiang kani katai mesia bawan hang ne ka meeting sim hang ne menget mede kadai kata kadai ka bau ka jingmut ka bau kren kam judon kata ka discussion ka baong tong nya perkhat kum ne ngin penuan ngindal apan ong ai kata MOU la depa tak ngingi penrem jor ba belai uang ba ki NGO kala don kata ka kerteng un list ba kila don ka discussion mereka sim don kata ka discussion bat kuman tani nuksa hakini ya katu ka MOU men khani ngela de pan ya kata ka report jong ka boundary committee na po dis council ni klemyo pangindala kali bina na dis council katu ko pipa kila keren hantar ki klem keren bat sasi koi kaliang ru dengi pe ya ka casino ru klem khot yano ule hi rekomend la jong habi dei bat kane ka CPC CRPC ru le rekomend tangi ni semua bukan rat dari nong thok nong skor jong gebri nyong kren hadu menta kam judan kono ke discussion banyak keren ya kata ka MOU banyak pembek pu but uklen pen ihru ya kata ka MOU tat endal ada pesan asu pembenapet ba la bahakan ka phase 1 phila bakla wat ya ka constitution jong ka ri india ru dangla ban amen ya ka MOU kam dei ka bae tangi na kalian ko jongi kentu ba ladalong kamala baha pan pembet syawat mukta ka sentimen jong upai ba tharai philai hi dangsian ka e ka bajia lada ngopumi tanga sukuntu ya ka sarkar ba kinong mikmat banlat banjian kono ka ji sungsi ya pisia kinong mikmat syabun poi arpo lai tingi kentu ya pisia long ki ba kala bomot sungthu na ya ka kam lada phide la phitrei hok ta benta gri ka jat bendrio klet no pe phiton har to political parties kabala yalam yopi shaga jingsnio batban punjab je karis ba kaset mudro kejongi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.